Daga kompak karut ke Al-Nazar Sadio Mane kumuhiro ar ke asis na Joao Felix bat bita Ronaldo na masyapan mi Hamadan. Ka jingelakai haka Saudi Pro League hapadeng ka Al-Ittifaq bat Al-Nazar ka long ka jingelakai ka basyong shit bah. Khamtam na ka banta ka Al-Nazar na markani ka kanhon kalala ban wan pai. Na ka jing sya thep da Arnold Kool ha ka kelas step. Bat job pad da laila ka ar Kool ha ka bakut jong ka jingelakai. Aba pai hakane ka jingelakai ka Al-Nazar kalamat ya ka jingek ka bakrau hadin. Ba orang apkul jongka ulusha rekat hakim tapasdang jongka jingelakai kata hakim nit ka bakat ar. Bat kani ka lapelong ya ka Al-Nazar ban nyelakai tang dash pongut. Wat hapdeng kani ka jingek ka Al-Nazar kadang peteng ban nyelakai. Hadin ba ka kanhun kala syak tam da Arnold Kool handrai ka jingelakai kala keladur hakim nit ki bakat tu. Ha ka ba hakim nit ka ban nyok usau Sadio Mane ulapan pai ya ka wei Kool da ka ba penhiar ya ka jing syak thep sya ka arla ka wei Kool. Bat ual amri ulala ban penyekai ya ka jingelakai da ka bayo thep hakim nit ka ban nyok nyau. Bat dai hakim nit ka bakandai plus Sadio Mane uliok ban thep ya ka Kool ka balai ka balong ru ka Kool penjob ya ka Al-Nazar. Abu pai syau Joao Felix Joao Felix ulelek ia benta ke bakung san bahan maru lalak ban asis da arteli ki balong ka jingyarap ia ka Al-Nazar ban pai sya ka jingyelakai. Ha bapai pat syau Cristiano Ronaldo ula sedang ia ka jingyelakai. Handrai hadin bau orang apkul jong ke Al-Nazar ul yo red card. Na kaliang manager jong ke klub ul rai ban penmino yo Cristiano Ronaldo ha ka porsiteng jong ka jingyelakai. Kani ka jing syak penmi jong Cristiano Ronaldo kala pen bitar ri u khamtam namar ba ka kanhun kala syak tam lepa da arkul.